Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ki Waïar ki ba penankam lingba na ki diang bat ki pos bon sien ki bu Jingma ki bayat bayeng lada ki hap bat no Rynjaiñ ha Surok. Hani kano phaisngi lei I ba ki Waïar ki la no Rynjaiñ ha Surok hajan lom jingshai ka ba bu Jingma ki bayat bayeng la ka dei ki brio ni ki kali ki bayat lingba kani ka jaka. Ka jingno Rynjaiñ ki Waïar kam dei tang hang ni hendei lei I hakeleng saudong kanong ba shilong ka ba bu Jingma ki bayat bayeng kini ki Waïar ngimtip laki dei ki bidang treikam ne ki bila shui kumtu karan kam shipu ne ki Itynnad sorkar ba pher bakin phaikmat bat Weng ye kini ki Waïar kam tam ki tu ki bam treikam shu bakan kam Itynnad bat ban Lait ne ki Jingma ye ki bayat bayeng.